te halo prolog te kene gade jangka video te hang nem tang ya Quran shaphang kene ka phang ya ka ba U Jisu hi ong ki briew kene si ya phi namar ka kyrteng jong nga U Jisu ong ya kene ki briew kene si ya phi namar ka kyrteng jong nga pat hane pat ong te phinlong ya ki bala shun da ki briew baro namar ka kyrteng jong nga hynrei utau bada ya ini haban dakut uta ken uban lait te hane bangi haban so thoh kampel da ki briew kin shun habangi ya thoh langi phla ya ka ktin jong play ki briew kin shun bari ka kyrteng jong U Jisu ki briew kin isih ki briew kin kren kat bakimon namar hangne ko ong ba utau bada ya ini haban dakut uta ken uban lait te ingat try hangne episode thoh hangne pat ko ong lada ka pyrthei ka shun ya phi tip bakla shun yang aman shwa U Jisu ong ya kane lada ka pyrthei ka shun ya phi lane ki briew ki shun ya phi ngi so thoh bakla shun lupa ya U Jisu haba urang don ha kana pyrthei te namar kane ka dauro kin shun yang i hynrei ngi dei ban yang lane yene haduh banakut kampel lada ki briew kin ong kumno ru lada ngi nge je ki briew lada ngi sngap ki briew hynrei ngi kan taj pade ya ka hokten jong play kata kam long kum ka Bible U Jisu hi ong phi mane thala yanga phi sngap ya ka hukum jong ki briew bat phi nge ya ka hukum jong ki briew bat phi kan taj ya ka hukum jong ya ka kten jong namar ne ka daw hi haban phla kat kum ka kten jong u namar yo i mane thala ya ka teng jong u play lane ngi mane thala ya u play ngam simla shun ya no mishni ya no ya ke bang akren kat kum ka Bible ngada pun ikit khot Bible phila ban pansisha hangno nga bakla hangno nga ya thu lamlel hangno nga thu kabom dei kat kum ka kten jong u play hi te hangni nga try episode 2 dala phi don kano kaba phi kwa ban kan thoh shaphang jonga phila ban batai shwa kine ki dikhot Bible namar nga kren kat kum ba ki dikhot Bible la tho nga so thu namar ba nga hablej hangni khniet hang tai khniet ka hukum ulain kum ba ka Bible ka ong khna bangin so thu ya ka kten jong play hangni pat ko ong lada philong jong kane ka pyrthei bat ka pyrthei kan ta I jela ka jong hynrei na ba phimlong na ka jong ka pyrthei hynrei ngala jit phi na ka pyrthei namar kata ken ka pyrthei ka shun phi hangne U Jisu ong namar bangim long ha kane ka pyrthei namar kane ka daw ka pyrthei ka shun yang I ya phi namar bangim long ha kane ka pyrthei la dangi long ka pyrthei kan jen dala I namar kane ka daw U Jisu hi ong bangim dei ban I je kane ka pyrthei hangne bat ko ong philong ke bala isih daki briew baro namar ka kyrteng jonga hynrei I ways new ka kle jong phi onom ja da ka jing ya mi not jong phi phenri pen yala ka man sem da ka jing mi not jong hi da ka jing mi not jong I ngenri pen yala ka jong ka man sem kampel la ki briew kin kren kumno hynrei la kim kren kat kum ka kten jong play ngi tib ba kim don ha ka jing sisa la kim kren kat kum ka kten jong play la kim ya thu kat kum ka kten jong play la kim phla kat kum ka kten jong play namar ka kten jong play hi ka long ka white lamp ka ba nep mat ka ba pen pe ya ki shing mat ka ba pen nyap ya ki briew te om dei manga banga pen so si no ka dei ka kten jong play hi ka white lamp ka ba nep te kan pen pe ya ki shing jong no la kam ya habat ka kten jong play la phi so si pen yai bat pen ko ngu ya kten jong play te pen siam ka jing so ki briew baro kin shun ya phi namar ka kyrteng jonga hynrei jaru bada yaini haban dakut uta ken uban lait te hangni ronga try episode 2 ya ke ka ba ka Bible ka ong la ne U Jisu ong biang pun kan mau biang ya ka ju kan mau ya kini suk ma phi unda ki briew kin shun ya phi unda kin taj ya phi kin le ben ya phi bat kin khnyot ben ru ya ka kyrteng jong phi kum ubaman naka banta ukhun briew hangni ukhun briew de U Jisu ukhun briew hynrei suk ma phi la da ki briew kin taj kin kren ben kin ong ki tin babun jat hynrei suk ma phi ong U Jisu la rangi tip ya ka Bible ngi suk balai ngi slai balai ngi shapting balai ngi kulumar balai ngi bisa ne ngi sngo sosi ka jing bom tip ya ka tin jong balai ka panlong yang ngi bangi sosi kam dei ka jing ya lap jong uno la da u breu ya lap ya kanu kono ya thu ya kanu kam dei ba u banga pen sosi ya phi la ne mano ba pen sosi ya phi ka dei ka tin jong balai la da phi o sio ba kam dei kat kum ka tin jong balai te balai phi sosi balai phim nge ya tin jong balai marka hi kan ai jing kimen la da phi nge ba la phi so tho penwat ya ka jing suk ka tin jong balai pen siam ndai penwat ya ka jing suk ya ka bangan ai phi penam la ban yo ya ka jing suk ka bang ai phi no tang u balai la ne tang ka tin jong balai te la nga Quran yaro ya phi yaro ya kano ki briew ya kano ka niam ya kano ka balang klem yaro ya no nga phla kat kum ka tin jong balai ka bala tho tangata hi nga phla
te lada ka pensosi yano wat ong banga pensosi namar nga kren hangne kat kumbala thoh te lada nga bakla hangno phi la ban panchisha banga bakla habanga yathu kat kum ga ten jong play hangne pat ko ong phila yo sngo bala ong men I cheu paramajan bat men shun ya uba shun ya me hynrei nga ong ya phi to I chiginong shun jong phi bat to kurkhu ya kita ki batem ya phi bat to le bhai kita ki bashun ya phi bat to dwairu nak banta ki bala sneu ya phi bat ki ba le ben ya phi hangne ka shai pha te balai phi kuslai ha to phem kurkhu ya nga la nga bishni ya phi la nga tem ya phi la phem kurkhu phi hi phem long ane phem nge chak ten jong play te kumno phen so si aba ngaru nga shun ya phi te ngaru ngam ko ngu ya ten jong play hynrei ngam shun ya no nga ya thu kombala thoh kam dei ge jing shun wat so thu bakla shaphang gane namar ngam ju shun ya no wat utaw ba shun ya ngaru ngam ju shun wat utaw ba le sneu ya ngaru ngam ju shun namar ngam so thu ya ka bible kamlong yang abangan shun te hangi la rengi la long kumta te ngi la banlong ki khun ukpa ubah beneng dei la ngim long kumta te ngi nim long ki khun jong ublei ubah beneng te ngi de ban so thu ya ka bible nama ublei ubah penmi ya ka sngi ha kita ki basneu bat kita ki babha bat upunmi ya uslap ha utaw bahok bat utaw bom hok te ngi ha ban so thu ngi de ban ko ngu namar ka ba ko ngu kalong ka ba kham kong san ban ya ka bang ile ka bible kong phi la ban thu ya ka e ka bala thoh ha kitab jong u samuel hang tu la ong ba ka jin ko ngu kalong ka ba kham kordor namar ka ni ka daw la ngim ko ngu ya ka tin jong blai ka mot kam toy namar kalong ka ba kordor ka jin ko ngu te la danga phlatam te phla ban ong yanga ubi lane kumno ru ngam ju don jing kuslai ngam ju don jing ram ngam ju don jing thut namar balai nga tip ya ka bible hi what's go pende ko prabange chonga lada ka pyrthei ka shunya phi ngi te bangi la lait na shileng ga jing yap sha ka jing em na bangi I chiki prabange jar u bom I udang sa sha ka ta ga jing yap te lada ngam I che phi te ngadang sa sha ka ta ga jing yap te namar ga ne daw nga I ya baro lese ka ja ya phi namar ngi so thu ha ka bible kadon ka jing sngo kaladon ka jing yalam bakla na do kipo man shwa te la dangi so thu ya baro na do kitab jing ithuh lupa na do kitab ke baro te ngi la ba so thu hano kadon ka jing bakla bat hano kadon ka jing yalam bakla bala yalam bakla da uta ba ka bible ka da bithu lupa ha kitab jing daniel kitab jing pun pau hynrei ngam ngan sia thu ha ka we ka por hynrei nga I ja baro ngam ju shun ya no nga so thu ya ka bible namar ka ni nga daw hane ko ang bangi dei ban I chiki prabange larangim I ngi dang long ngi dang don ha ka jing yap ngi dang sa sha ka jing yap hangne pat ko tada uno noro uwan hanga bat ubom isi yala pa bat yala ka kami bat yala ki henmen bel I senrang ka tei ha oi wat yala ka jing imru unum la ban long senran jonga te hangne U Jisu ong ba lada phi ko ban long senran jonga phin isi hangne isi dei bangin isi no ya ki kmi ki pa lane ki para hynrei ong bangi dei ban ich ning kong tang ya ublei hi bat ngim dei ru ban ich war jala ka jonga jing em hynrei haban khendu war jala ka jonga jing em ru hynrei ngin ich ning kong tang ya ublei hangne ka ong bangi dei ban isi hangne ka theo bangin isi no ya ki kami ki pa hynrei ngi dei ban so thu kam theo hangne bangin isi no war jala ka jonga jing em hynrei hangne ka ong bangi dei ban ich ning kong ya U Jisu war jala ka jonga jing em jongiru namar balai dalang ich ning kong ya U Jisu ngin yo biang ya ka jing em hangne pat ko na ba baro ubayale ya ka basneu ushun ya ka ta jing shai bat wan ha ka ta jing shai ba on yo sneng bat parsha ya jing le jing u te no briew ubom ubayale ya ka basneu ushun ya ka ta jing shai bat wan ru sha ka ta jing shai ba on yo sneng ya u lane yo ikai u knang ba un ya sha ka jing shai te ngam kwa ba ngan shun ya ka jing shai namar balai ngi haban ya sha ka jing shai bat phila ban sneng ya nga daranga bakla ngaru ngad lei tang briew hynrei nga haban ya thu katkum ka bible ane bat ko ong naba uno ru uba mon ban pan em yala ka man sem undu no yaka naba uno ru uba du no yala ka man sem naka benta jonga ong Jisu bat yaka kosper ru utaken unsyam yaka ane bat ko ong ba uno uba kwa ban ri pan em yala ka jong ka man sem undu no yaka hynrei uno ru uba du no yala ka man sem naka benta ka kyrteng jonga ong Jisu naka benta ka kosper jonga utaken unsyam biang yaka namar ublay un ai biang te shubu ladang ngale ranya ki briew nga shting ki briew
kata kalong bangan duno yala ka jong ka jingim ne lane ngan duno yala ka jong ka sem hynrei ngim dei ban ri pat im yala ka jong ka sem namar ublai un sa shimno yang i ladangi ngim kendo ngi haban kendo piso thoh ha ka bible bat phi ya ka jing kendo kumba ka jing kendo jong u Joseph jong u Daniel bat jong u Elijah bat kiwe ki babun ha ka bible ki kendo wat yala ka jong im namar balai ki shifting yu blai tengi ru ngi dei ban kendo namar nginam du no yala ladangi don ha ka liang jong blai bat ladangi le ladangi sngap kat kum ka tin jo u ladangi phla kat kum ka tin jo u ladangi yat kat kum ka tin jo u tengat fai hang episode 2 prologues Dengan saya share part ki video ha ko kapor kublai shibuni pi ke peje denga video ublai kan ku ya pi